ka Jaiňtia Hills borosi kata ka paunam na ka jingdon ba ka jingla man pinmi buon bhau doyong hanrei ha ka chu opor ka donru ya ki Jaka Jngohkai ki ba itnat tam ki ba Ïap Biej kat ya ki ba poi yuk jat ha ka tei ki Jaka ka tei ka jing itnat jong ki tei ki Jaka Jngohkai kala pau perthai na du ba ka National Green Tribunal kala khang ban ti doyong ha boro ka wei ki jala hau arja khat saw ka jingbom yo shu ban ti yo doyong kala pinpli lat hikmat jong ki pai ba ki ba hau arjar nyo ki las dang banwat ki lat kilenti kumno banyo kamai pat dak ba penon kam ya ka tei ka spa mariang ka bamla ban penlut shu ki katu kat ni ki Jaka ba itnat ba ka tei ka district dan ki kentup ya ka wa hasak saw ka ba hap ha cham cham ka ba khoi ba ka ba la care so dong da ki lom ki ba itnat na sasiliang ka wei pat ka dei ka chai ranchi ka ba le si la ban ong ba ka dei ka chai ka ba jrong tam hari lom Jaiňtia nakaliang ba internet dan badeiru jong sekretari kesan Sinong Welfare Association bad uba helping power rang ba Sinong mutong kilo ongru ba ka kam Jngohkai perthei ha ka te ka than jong kisan Sinong kan kiu state bha la da yo ya ka surok ba paka ka ban penyeso na lum sirmen shas kan talang ka badan tangkumba khatnyu kilometer Turism ketang susudang bang nadu sinem ar hajar khatnyu ngisdang yang turism balengi sedang yang kata namar house sinem ar hajar khat saw ka MGT kalaban yo doyong nang tangi sedang ban pai khamat jaga turism ka ba kongsan hi ya kan ka turism jongi ka badon hakan ka tasan chenong ladau new surok nalum cermin cha sken talang ka leng jo tang khatnyo kilometer ladalat kata ni kermen ba kibriu baro kibawan na opar chelong ki ya chasora nasora kin hia chani cha dauki na dauki kimi chani cha chrong preng na chrong preng kimi chani krem suri na krem suri kimi no chani ki mi no nong na kong ong nang te ha harnjiro kia trelang bat ka MG bat ka te ga DMF nang tapat hang ni hak sai mupon hang tero ka joy tenaga turism padyo am lang kita kisan senong san chenong kamur thor sale mukhaya long mutong samsam bat lom cermin ka fon approximate hampo light keluar hang te ha mutong kia chna tu surok don surok hang te kia kumta duna kandai pheu hang ni hardi kan ni suspension bridge bat ka te ga Jaka pecha renji hang ni ga duna argo ngila khang na do arpo artarik yung menai match mari declare ga sarkar India na do ka khatnyu tarik umas dai nagaliang jong ngila khang na do arpo artarik umas ngila simrikon how snem ar hajar khatnyu ki breu ki wan hak snem ki poi khat ar hajar ki mar nabar tanang ta how snem ar hajar khat khandai ki don kumta duna khat ar hajar ci khat we hajar tam man hakatu gopor ki lade pen bha tangkate ndrei menta hosem ar hajar kaneru sedang dep nang tarenjiru la dep kadon skawe ha lom sermin katu ga latang fall te ki latang por telang por liur namar ba kam jingja surok yang hate kandiat apa mukhalong ro ngidon ka community reserve apa mukhalong hote ban ngile pen sinabon ki project ngile sna ka rain shelter ngile ka boundary pillar jong kata ga community reserve apa mukhalong kinakadaw ngi chane ngi santeli gini kisnong
ngia trehi ngia lehi suamangi tenrei ha kini gi kendiat senem ke baladep mentaru ka wo kadang su petrei hang te kani ga suspension bridge hang ne po saksau ni sam-sam te mta kini nero dang petrei hadu mata ngiyok ga pisan ga fon po district Nakaliang mutirong ba ukon rat ke sangmapat habakren hagajelang hadien buluan jengo ikitegi Jaka Jngohkai luong ba ikitegi Jaka Jngohkai la ban bahabat penitnat susu nolor baka Jaka kladei ka ba itnat lupa khanang ba kinongwan kai la kalong nakajala ne nabar jelaru kinhun jurun Is one of those sectors that will ensure that we're able to create a parallel economy, a parallel system, and an avenue for people to be able to earn their livelihood. Today, the tourism sector adds anything between 4% to 8% to our economy, depending on what sectors you would like to add to it. But minimum of 3 to 4% and to approximately 8 to 9% is what tourism adds to the GDP of the state. We have direct and indirect employment of about 50,000 people who are employed today. We have about 12 lakh tourists who come to our state. My target as a chief minister and as a tourism minister in charge is not only to increase the number of tourists, but to ensure that the quality of the tourism also improves, so that the tourists who come here spend more money, and that money then goes to our people directly. A very simple example I want to give you is that we have 10 lakh tourists, well 12 lakh, but for calculation's sake I'll say 10 lakhs. We have 10 lakh tourists coming in. If 10 lakh tourists spend 1 rupee each, we get 10 lakh rupees. But if these 10 lakh tourists spend 100 rupees, 10 rupees, we get 1 crore rupees. If these 10 lakh tourists spend 100 rupees, we get 10 crores, just 100 rupees. And if these guys spend 1,000 rupees, the tourism sector will add 100 crores to our economy. And if these tourists end up spending 10,000 rupees each, we are getting 1,000 crores that come into our economy. Nakaliang melikathan ba kerman selapat ulong ba kum kinong song snong hi kila persang lut la kilat kilanti banyadai kamariang haka jing trikam. Haka ne kasi la dan langru umentik kampo iyang kejelau ba lakmen remboy nang tau DC ke East Jaiñtia Hills ba i karmal ki USP ki MDC ki officer nolor kiwe pat. Wa gijing wan yu kejat yung chief minister daw jibon gijing kala wa i na liang district administration kamtam na liang DC warim Sri FM dop wanga bakamju wa kiwe he basian dei perchang wan rakat ki bayi wala i ni bentau ki infrastructure hanrei umjo umkot ke i claim M ke kti le ni claim M ke tourism department wo yarabi next scheme long ba gijing M yo ni ke department wow chief minister wo okso o wadaw yo chibon kita gijing kala le ni gijing yarab ni bentai yo ni ke thain Iwan roi bon senju yo i pun snyau kamtam nalia yang kiwe he ongi lada wan jani you promote yakini ki area chagni I hadu ke kam ne banta wo penjot ya kamariang la wat kilat kiluti wo ya dai kamariang la yo jot wangam kam wo tai gi jimut yong kete hanre ki pai ba syang thu gi wo to ke tourism lada you promote yakini ki area kat nu ke ching yo man to yang ki khon yang kemenret ke yong I